seorang ke bayi ba Hamlet son doleng ira kedau berlapan kenmal mentala dapat habis pertai sosial media undan akwar undan beramsyo kektian katli kalong lem keno kajing tengkan lem keno kajing perkan Swaban keren, lani swaban tho. Hakino kirensan. Isyakai ya kalong man bria. Lada ki kentien kimi, kumba kimi ki social media. Ki kentien klamakor, ki kentien jak buram. Tharai banpai syaka donor, bat ke jimut berkat lay. Kano las musyakai kalong brio man brio kala dum kala senya kanong long brio man brio kala hirdor kala hir arson lada kanong kumni ni kemiran timo ya ka roy kapar ni kemiran timo ya ka akor ka buram ni kemiran timo ya kalong brio man brio ke babha ka sinsar ke khadar ka donya ke benta ke bakrau ban wanra ya ke jimbha ha ke imlang ka salan ha ke yo ke kot ha ke jingnang jingstan bat habaong ha ke jingnang jingstan ka mutro ha ka akor ke buram ammentoi ki degree ke behe katno lada umdan ka akor ka buram mentoi ka spa ka pau ka bakrau ka behe katno lada undan syu ka tibriu ka tiblai komta ke ei ka banga ngayu i ka lomba ha ka sinsar ka khadar ngidai banyu i ya ki nongyelam ki babha ngidai banyu i ya ki nongyelam ki batrei ngidai banyu i ya ki nongyalam ki ba len ya lade ngidai bani i ya ki nongyalam ki ba snore na wan hang ni ban ai ya ke tre lang ka jonga bat di bak kete na ka benta ban kentiu ya ka sora constituency hakil yang baro ban kentiu om tang ya ka sora constituency hanrei namar baka party kala jiet yang kompu official candidate jong ka Shillong parliamentary constituency yang hat benetre rengkat berkini kino yang baro jong ka party naka benta ban kentiu ya ka jaj benriu nyotrap baro kowe ya ka bri un nyotrap baro kowe kini ka Shillong parliamentary constituency kadai uju upur usam jong kabri unyo trap kabri unyo skom kari nam kari akor kari snam kikini kikpan kari kaba ublay try kanra ulamang kerpan naga benta kajaj benriu unyo trap unyo skom hatung ila kelat mo yau sosotam belai ke jinikai belai ke jinruai ke potri ke bakra nak benta ba ngin buram ngin sutu ya ka thmei la jom ka thmei jaj benriu ka akor ka buram ka lombriu ka manbriu ngila roi ngila syai ngila kiu irat haduk katme ka bangidan kam tolong ban kentiru ya katibriu tiblai ong ususatam nang syai namar kata ngin nang kham yale hok nang syai namar kata ong ususatam ngin nang kham yale hok kadang kam hakini kejuk ba ngilan long kiriu syai kibaradan ke kedan ke bahajrong ban nang kham im hok ban nang kham le hok
ngelarai ban John ban penyesno yada dia bat kini kapati ban peng bagalong beriu man beriu kan biang ka sinsyar ka khadar kan biang ka jing trei kam kan biang hoj kini ka sorkar ka baha ka jing ijonga kini ka bala manwanra ya ka mang tengka ka ba kham he do ladangi yan nujor bat ki weipat ki sorkar ki badam kata kalong namar ke jingla jong ki nongelam konrad ke sama ko chief minister bat kum juru kini ki deputy chief minister iba president tensong iba snya mahanang dan kini dah kini trei lainut kum ki mau bersih kila la sisa baruan ra ya kapisa ka tengka ka bapuan kata ka dei ka mangidan kam amdai ka to ka ben ka kho handai ka jia pek ngorlam amdai ka to ka pensit ka pensyot ka penbita handai ban ya pek ngorlam bakino kino ki skim barokat ki dei ban poi syau upai ba bat naga benta upai ba kini kalong ka jia wer ka jonga ngiran kam ya ka ban trei ya kono kam da ka jing skoret kajing krau kan nundai tang jong kino ngelam handai kajing krau kadai jong piru ki pai ba kajing krau kadai jong ki ramba snong ki ba pek ngor ba ki skim ye ki skim baro la penun kam for the purpose bala sanction ye ki lada la penun kam ye kono ka skim naga menta ka purpose ka bala sanction di kita kata kalong kajing krau jong kirang ba sinong ba pentrika nanta kajing krau kalong ro jong kitu ki beneficiaries ki individual beneficiaries ki bayo ikino ki jingaram biyo kono ki jingaram pi penan kam hok iki kata kalong kajing krau nomor balai kitu ka pisa ka dondar ka seiso ka yo nong ka penroi ka penkha dan pat ki bayo skim nakam ta gawe kajing thu penan kam baklano ya kata ti hatta kawara kajing du nong bat umyi empau kisok kisentiu ki jingkerku ki bak sorkar kala ai se ki pai ba ngakerpan ya pi ki pai ba ki nong trei jaga parti ki nong elam jaga parti ki nong shong shnong ban ye trei lang badu MLA jampi ban dia trilang bat ki department sarkar ban penun kam hok yiki skim yiki jingmentai yiki jing yo baro naga benta ka jingtbu kumbala sanction bat kata kan wadra kan kentiu ya ka roi ka par kayo ka kat bat kanong ka jing ka kui ki dong yeng ki dong sem ki jong phi baro namar ke jing soret be kai be pa hanrei ne tu epi ka jing soret kadai kerenti sya kajing no bakra ngagerpat ye phi aba phio ya kanu ka skim sarkar kanu ke jingarap sarkar wat vision bakani kadai ke bangi dai banyo o kapisa sarkar le kapaman kabayo na ka umsem kadai ke jing trei sitam kabayo na ka sarkar kadai ke jing kerku ke bawan haba pediang ye ke jingkerku na ka sarkar dei ban pediang arti arjat badai penun kam hok ya ka dei ban yo kor ya ka dei ban keng bakalong ka pisa ka bakentang dei ban yo baka pisa sarkar le ka baman dei ban penun kam thala ya ka tu tinga kepat ye pi haba yo kanu ke jingkerku na sarkar kidon taki totally ki welfare scheme jang sarkar akan ke juk menta ndai ke magapo dengi bahap mantri ben menta sarkar lawan pun kilat jirap ti layo ikni kilat jirap sgoba nan penan kam yakini naga menta ki longying ki ramsam ki jong phi ngakwa ikban phaino sikikap tu kini ki matri kam ki ba ngakwa yakaban simkum kan lengkor bat ke jing ba khli naga benta keri bat kajai penrio kumbalai kedau sekman kidan arteli
ki assembly resolution ki ba ka sarkar MDA ringkat berkeji kersan jong ki weiru ki parti ki lasim hakini kisnam ki baladam ka wei ka dei ban penrung ya ka tien kasih ha ka kernet ka bapra jong ka riti susya kini ka dei ka wei na ki assembly resolution but kini ka long ka mat jing dawa jong ka jat den rio bro ka wei amdai tang jong ka wei ka parti tikum ta ka dei ka mat jing dawa ka bangidai ban yang teli melan kum ka jat den rio ban lek ban ya sai chathi shadali ban pen ulong no ya ka jing itu ya ka tien kasih da ka constitution jong keri India ka wei pan ka assembly resolution kadai ka inner line pandet ya kaniro lasim da ka sarkar MDA shwa jong kata 4 sim ni kali ka resolution ti kaniro kalong sakawai kamat ya ka ba ngan persyang ya ka ban yasat hadali lada ma piu pai ba pijet yang kumu MP ujong pe nang ta shu ka wei pat ka badan kam kadai ya ka tourism development ka jing penroi ya ki kam jengok kai perthai ka sora constituency ka long lepa usentiu ba itnatam jong kerikasi sora constituency ka long usentiu ba itnatam jong kerikasi bat ka jaka jengok kai ka banengkong balatip syapang keri kasih ngin nang kentiu ya kene hot uso upai mensuangi ong keriwar kedai keri uso upai handai menta hak jingkela jong kemarin ngira berkat bangin yo asu ya kayo kat ke babian handai aingu yo boleh ba menta keni keriwar bat keni ka han sora di sora kalong ka wei pat ka mat kamai ke ji umdai syo tang ya phi nang ni hanrei ya ki wei pat ki bala ya ka ban ya sim ta go pon ki benta indirectly ki ye yo kamai nama bawan ki terus syasora ka jiwan ki terus syasora kam dei bayo nong tang nong sora ne tibi hanrei ki bana silong ki bana boy ki bana keleng ro ki baya kamai kali ki baya bu dukan ki baya bu ya ki restoran ki bu ya ki hotel ki ya yo kamai lang na ki terus ki bawan syasora na kata kadau ngirangkan banten tiu ya kakam jengok kai perthai hanrei haba ni persangi ya kaban kring ni ki terus ni dai banten ma ban husiar ban penguat ban donru ya ki an ki ba perking ki baklan ba ki tu ki bawan kin syuan bat kin hab ban lenya kim dei ya ka ban kni lan le ban penjat ban long no ki kita ki ban le donbo ye ki jaka ki puta ki jangi katang dei ban long ki ba penguat kim dei ru ban pun thopria ya ka akwar ka buram ya ke jingnong ke jingman jong ki samla ke thai ki samla senrang jong ka jet benriu nyodran ka jet benriu timriu timlai hoi ki nong sara ki dei ki banang ya ka akwar ki ba khat ki ba pediang ya baro hanrei ni dei ru ha ka ju ka por ya ka ban pengor yo ba ki bor ki banabar ki bia khongrai ya ke jingnong timriu timlai jongi kadi kanong ka badam kam ngidai banong ki baklan ban ri kendong yala ka jong ka akor ban hagaju ka por ngidai ban pediang ni ki banaba ki bawan na ka benta ban ai ya ka jingker khu ban thau ikilat ban penio ikilat kamai na ka benta ki traisnong ngiran ka yo ba seorang ngiran ka yo hang ni mau jong kini kilat jengok kai perthai ki pangiran kam ye kaban kentiu kini rapru ha kayo kam kayo jam nani ke penyat yo ye ki mar ki mata ki pangiran ki bangi penmi hoi wat lada ki bri ki jongi kiranang hier ke jingmi uso upai hanrei ngimpat on bakalatu
kumtang iran kam ban pene ban sa ekerap karyang ban kentiro ikini nang ta shisho ngiran kam yak ban wanra yak industry la ki karkhana ki barit yak ba kini ki marrap ngidai ban project dor ban project yawiki iba HM Sangpliang lara sa assembly ban penong marrap yo sunsar bat kene kajing penong marrap yo sunsar kalalong ka ni kijing mentoy kiba lakhamla yakban ongno ban yo yakador ka babiang lani kijingaram naka sorkar ngiran kam yakban wanra ikar khana ba kini ki sok ki pai ki bami ni ki bri ki jongi ki nong ki bangila ban sna iki kum ki marbam mardi ki babiang ki bamangi ngindi he kini ki tores ngakwa haga jing yo ipau ke jonga parwadra ikilat kenenti jong kasor silo lani jong kanumba sekini ki subdivisional headquarter lani district headquarter kilat pule kilat kamai keci kilat kibedai bat ki jingtem syafhang ki ki bangidon kam haka jingim ka pamangkasni ban kentiru ya ka pule ka puthi ki parasinong ki parathau ki lok ki be ngidan kam nomor kata ban kentiu ya ka pule ka puthi ngane thu ebi le se dan ki batem dan ki batem pro Handrai wan adang empat yo penyeslok baru MLA ngasu thu bo MLA ula ai kajing ai mensi ya koi ka dong hapo jogane ka konferensi bakatagalom bagi Shillong College kebai Dr. Gidi Ramsi ilong principal mensiwa kalatmu ya kaban wanra ya ke extension campus halat dekat Tendrai hadin balapit dunia yek bebuan ke benta ngalabu ya kene kam haki committee barka jing ai jemut ke jongi kalong langin le ada ke extension campus ni ngin sedang daka college ke Bapura hanai lakum no ngi sutu bakai Shillong College kan long ke ban Kirsan lani kum ka parent institution naka benta ban sedang ya ka weipat ke institution hangni hapo lain lengkap naka benta ka puli ya ka degree course ngangit kan makini ki khnep snam ki ban sawan an sala ban penulong ya kini ke jing temu jong ke Shillong College bat jong ki pajba na kini ka than ringkat ki jing Kirsan jong MLA jong phe na ka jang jonga ngakloi ban ai ya ka guidance lani ka jing betin lenti naka benta ban penulong ya kini ka jing angnur jong ki pajba Hakikat